jalan di tuan. Oh, melong play jangan, melong play jangan. Melang tray, melang king, melang jongi. Oh, I worship you. Ngamane yame, ngamane yame. Oh, libasete kere ala ramasha. Oh, ila ramasete kere. Yuria ramase, Yuria ramase kere. Yuria ramase. Shumane utrai, mane utrai kile matani gasta. Helang yungi dono kile step hallelujah. Oh, play jongi kamba udana kile gasta. Play batawang di udana kile gasta. Play babakula udana kile gasta hallelujah. Oh, I play joy. Hallelujah. Oh, rimasete kere. Oh, yaramasha. Oh, yaramasete. Oh, Yuriala ramasha. Oh, ribasete kere ala rabashande ala rabayande. Yuriala ramaste. Oh, yes, Lord. Oh, yala ramasha. I worship you, Lord. Even when I don't see it working, even when I don't feel it working. Oh, yes. Oh, yala ramasete kiriya. Oh, yala ramasete kiriya rabashi. Oh, yes. Melong play on talent to Jesus. Oh, I worship you, I worship you, I worship you. I worship you, I worship you, I worship you, Lord. Oh, yalarabashande, yalarabashande. Woman, see him, don't blame you, I'm not going to step, don't make a see. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, Utraya, bring jongi, play like it to be done on Paramagay Paye. Play like it to be done on American Flip Man, play, clap and pray. I'm playing jongi and then flip man to dawn. I'm playing jongi and then flip man. Jongi step, hallelujah. Oh, Rabasete, Rabashande. Oh, yes, Lord. Yuriala Rabashande. Hallelujah. Oh, Ribashande. Oh, yes. Thank you, Jesus. May you eat ko try ki don ki blakot lah try. May you eat try don ki balan don a play the recount jo ka jing. May long play was chinality, may long play but talenti a play jo. May long play ki ko try, but play ki kamba play jo ka jing. Jo ki balan kam shisha ki kamba ka jing ka jo ki. Oh, Rabasete kere ala Rabasha. Wala nang imyo i-retry mo na doon. Oh, yes. Oh, yes. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh,
never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you working. Even when I don't feel it, you working. You never stop, you never stop working. Never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you working. Even when I don't feel it, you working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. Oh, even when I don't see it, you working. Even when I don't feel it, you working. You never stop, you never stop working. You never stop. Oh, even when I don't see it, even when I don't see it, you working. Even when I don't feel it, you working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you working. Even when I don't feel it, you working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker. Oh, like a Sunday, my God, that is who you are. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, promise keeper. Nakuha tang kisur pagka-keyboard in rhyme. Waymaker. Oh yes Lord. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. So she said, Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. So she said in rhyme, lalu ka doa berbaro nakajingan in rhyme. Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Oh yes Lord, hallelujah. Oh yes Lord, hallelujah. Ngin Rael ki jong ikti ka ni setiap mayo. In mani hallelujah. Oh yes. I worship you. The reason that I live is to worship you. I worship you. The reason that I live is to worship you. Oh, mamani ame kadang kabang em kalong pan mani ame. Compare kay ka mga chef kay ka mga jan. Compare kay ka mga kendo try. Ngidon ya me ublay wat teplut. Ublay wat ay hot man yo ay kaching mani. Ni wat ay hot man yo ay kaching. Hallelujah.
dry. Mani yame. Hallelujah. Oh, mani yame. Hallelujah, try. Kadao ka bang im try. Kalong ban mani mi kadao ka bang ring. Ban na panhiar man sim. Kalong ban im na marjome. Ban mani yami king ko try. Ka lifestyle ka bang im try. Ngan im na marjome king ko pa mai en jonga. Ngam don na way pa kadao king ko try. Ngam don na way pa ka jing tuang lai jonga life na kata. Kadao ka bang ingi im king ko try. Kalong ban mani yami hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, rimase tekere ala ramashande, rubase tekere ala ramashande, yuri ala rabase tekere ala ramashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh yes, Lord, hallelujah. Oh, the reason that I live is to worship you. The reason that I live is to worship you. Try. Kadao ka bang im kalong ban mani making ko pa. Kadao ka bang im kalong ban mani mi. Om try bangan im na kamentaya lagi. Om try bangan im na kamta perthai. Om try bangan im na kamenta na kanu ka way pat ka down. And ray try na marjome. Batang yame hiki ko try. Bat mani yame ban shakri yame. Ban pendol guru mi ka kertai ka bakoy ka jome hiki ko try. Hori mashandi ala rabakuri ala rabasete kele. Oh yes, Lord, thank you, Jesus. Yes, Lord. Oh yes. Yes. Oh, thank you, Jesus.
Ko pa jugi ba benagi wan man ai go eme kani ka klip man jo ni ka step. Kat bagi dang mani eme kat bagi dang yaro ka kerteng ka jome. Ngi man ka bor ka jome pedeng jongi. Ngi man go try ka jing tray bor ba ka jome pedeng jongi. Ablay jongi duai pau ju men siam jome try unyai ban tray. Kat bagi nang yan siya prang kani ka jing syakri ka jongi eme kani ka step. Kijing duai ka bagi niya duai lang ablay jonga try. Tiyan ka jome ka bagi nios ngau bat ki baro ka bagi le try. Kalau nam taga buram ka jome ki ko try. Yo mame ka po rang sa ka jing syakri ka jome. Haga kerta ka jing Jisu ki duai bagi pan. Amen. Ini leban ay ka jing tapti ka bajam. Jidor ka jing try play jome. Hallelujah. Pila ban syong ngai ti pat hinong yalam me ka jing syakri. Haleluya. Haleluya. Pertajam. Haleluya. Yaro you try. Saya sisin pat apa yang sengguh hai pi baro siapa yang kejong try. Sengguh sibun ban yoi ya kejengwan kejong pi siapa yang kejong try. Ublay dan ban kerku ya pi baro akan kapor. Bat ngapenpau kejeng sengguh kebakrau. Ba ublay ulasay siya hapdeng jogi yakinong yang lame kicing ro ba kicing mane kibadap do mensim. Haleluya. Ba ngada yosno siya ya kicing kerku kajong blay ka binginang yaro bat mane ka kerteng ka jongu. Batu blay nang kerku susu ya pi kinong yang lame kicing ro ba jing mane pinang yo susu e kata kabor kicing pensle do mensim bakoy pinang yo susu e kata ka jing champang bat pinang sna susu ik jing roi ki batumai bagi yaro you try in mane you try daga download baro bat daga jing roi ki batumai. Haleluya. Te hakni ka por ngin lai ban ya no chaprang e jing sukri ke jongi hakni ka klipmat ngin rum sa ki benta jong ka jing roi kita nai tli ki benta ban lai ban roi asai hakni ka por ba ka banengkong kalong bang lai ban duai na ka benta ka jinglai mission ka jong kisyakri ka jong utrai sepo Sri Lanka ka jong i apostol RR Kongkrom ba i evangelist PK Komstir ka bagi ladon angte hapo Sri Lanka kila syakri da ka jing syakri ka jong ki hagi benta ki baper jong ka gari ngili bandwai bo blay unang yai don rengkat ka bagi dang don ha ka jaka unang ai ka met ka pat ka bakot ka bakhya unang ai ya kata ka bor ha kejing mun kejing perkat kejong ki ona ai kata kejing pensle keding kejong mensim bakoy bagi nang la susu banyalap ka gospel kejong u bat kinang le ki kamba ha ke kapteng kejong u bat ka beta ka baar ka bangini bandwai ka long dan benta kajing aseng circle ka banlong ha ka ni katayo ka banwan kata kalong ha arhusan bat arpun riu terek hang te po jarai bat ngindon ru kejing lap gospel ha po nong hali tingili ban bu ru kejing duai na benta kini kecing seng kejongi arsengi hang te po jaro ni ban duai ni benta ki para bangai ki badan hang te kejaka ka kidon tang siing rei kila long ki pelakloy ban pediang sengopha yangi we baro ki para bangai kila khot yangi bagi nyelej ban ya don rengkat lembat ki hang te kecing seng ban amen sim yaki bat kumjuru ban ban syakri lang ya teng kejong utrai tengi le ban pendam lang kecing duai hang te kapor naga benta ketika jinga sang bau blay unyo kenti ya ketika jinga sang nadu kesengi ke masdang unyo kenti un pun sele nadu kinonya lame ke jing syakri kinonya lame ke jing ro ba jing mane ba kumju ke syakri ke jong utrai ke ban ai ke jing hikai ba ke jing lap ya ke gospel ke jong u ba kumju ro ngile banduai ya ke jing pendam ke jing penbiang ke jong u bagi nomdan kono ke jing duna ha kono kaliang ublay kurku yangi kurku ya kebalang bat ya kate bat ya kiti kisnong artli kiba nginlei ben syakri aga arhusan bat ka arpun tereng bat ka benta ka balai kiba ngakwa banbu apreng jongi kibangai baro aga kapor kata kalau bangilei banbu kejing duai na benta kibangai hi baro kibadon ha kabalang ka jongi
nama tin ke jong ublei ko ong tu ngi nyadwai paralok hi te kumta ngi nyilip ban nyadwai iwe ba ublei undapat scam yaki bangai ka balang ke jongi la kalong hakane ka jaka hane selom la kalong hak tenat balang ki baper nama ngilai yoi ba ngilai juyok sngau ba usoitan uwan bantrei haki benta ki baper ha ki bangai ki jongi ba ki bangai ki jongi kinlong kita ke bayang scam kinom kelon kanu kecing percay kanu ke buthap ke jong syaitan rei kin yo ya kata kabor bakin la bayang scam ban syakri sit rame ke keteng ke jong utrai ngili bandwai nadu ki syakri ke jong utrai ro bakin kesem ke jong ki bakum juru ki para bangai ki badang keleng ke jaka ki bayi ki basem ki jong ki kesem ke jong ki baro bakan long kata ke jing yo kenti ke jong utrai tu ngili pendam lai ke jing duai. Hallelujah try be janga say sin pat nyawan akhmat jong me try ban penpau ke jing sngu ken try me nama melong shisha ken try ublei babha melong shisha ublei bodon bor baro ba melong uto ublei ubayai try ken try be janga ke jing im ke jongi we baro langi mio I ken try be janga ba langi mio sngu ken try rengi nget ken try ba melong ublei ba krau jongi ba melong ken try ublei bayai try ublei jong kamba ken try be janga ba mela ban le e baro ken try be janga hallelujah kum tangi wan chame try ken kapor ban pentip chame ban duai chame ken try be janga hallelujah ban IT chame ken try be janga e ka bentak banangkong ken try jong ke jing duai yasai ke jong ken try kata kalong ban duai ben yasai khmat jong me ken try e ka bentak ke jing lek mission che Sri Lanka jong ki syakri ke jong me ken try ki bala don hang te Sri Lanka ken try be janga ban syakri ka korteng ke jong me try pun slek shu ma me do man sri ba khu jong me ken try e apostol arar khokor ban evangelist ke khong sri ki bala syakri ka korteng ke jong me ken try te Sri Lanka ken try be janga ngaduai ken try ba ding ke jong man sri ba khu jong me ken try kanang tu ya ke jing syakri ke jong ki tribe e junga ba kanu ka jaga ke bagi let ben syakri ken tribe e junga mun sim ba khu jong me nang tre ken tribe e junga ba bagi le e ki kamba ken tribe e junga ki bakrau haga korteng ke jong me uji su tribe e junga ngidwai ke tribe nang ai ke met ke bakot ke bakhia ken tribe e junga ka bagi nang don ha Sri Lanka tribe e junga hallelujah men pen I ba me ken tribe ke burom ke jong me men pen I ken tribe e junga ki kamba ke jong me ken tribe e junga hallelujah nyawan ban IT lut chame ken tribe e junga melong blei badon bor melong blei ki kamba ken tribe e junga mela ban le e baro tribe e junga hallelujah nyawan ban IT chame ki yo kan ti ko jong me kan long ken tribe e junga ha kan ke mission ken tribe e junga hallelujah bagan long shisha ken tribe mission ban pen em ye ki man sim ki bakol ro ken tribe commission ken tribe e junga ban le ki kamba ban ki dakla ki bakrao tribe e junga hallelujah yo ma me ka buram ken tribe e junga hallelujah hallelujah ban ngawan ban duai ken tribe ban IT shamiru ken tribe e junga hallelujah naman taga jinga sang circle ka ban long ken tribe te hajarai wat mangin yo ken tribe e junga ki jinga lap gospel ken tribe e junga hanong hali ken tribe ngela pen krek ken tribe e junga hallelujah ya kan ni jing syakri ken tribe e junga da jing pediang singop ha jung ki bangai yang te hajarai ken tribe e junga hallelujah rei tribe e junga ngim la ken tribe ka buit ka bor ka jongi ken tribe ngiwan ban IT shami ken tribe ba men le ma me ken tribe ki ba pla ken tribe lembaga ke jinga sang circle ka jongi hang te hajaroi tribe e junga ngawan IT shame ken tribe e junga ya ko we pagawe ka banta jung ka jing syakri ka jongi ken tribe ka ban long ken tran hadu ka arpusan ba arpun riu tarik ken tribe e junga hallelujah men yo ken tima me ken tribe ki bangai ya ka te ka jaga ken tribe e junga ka met ka phar ka bakot ka bakhia ken tribe ka jing pendap ka jing penbiang ka jong me ken tribe ka jing ka khu ka jong me ken tribe e junga ka balang ka te ka jaga ken tribe e junga bakum jur ken tribe ka we pagawe ka banta jung ka jing syakri ken tribe e junga men kur khu ma me pen selek ma me nadu kinang yala me ke jing syakri kinang yala me ke jing ro ba jing mane bat kum ju ki syakri ki jong me ki ban hikai bat yala ya ka gospel ka jong me tribe e junga ngidwai ken tribe ka Suing benengkan long kabarang kabar kian ken tribe e junga hallelujah kanum dan kanu ke jing penwet ke jing penthut ken tribe ke jing syakri ken tribe e junga kabor ke jing penwet ke jing penthut ke jing syaitan baro ngidu mak ha ka te jong me Jesus hallelujah bangadwai ken tribe e junga me pen ki e ki bangai ki
jong me can try be chunga baginya tu ilang sakate ka jing sakri can try bagan long can try be chunga namanta ka buram ka jong me try be chunga hallelujah ngawan ban IT lut sha me can try be chunga hallelujah ngawan duai can try be chunga kan ka po namanta ka balang ka jongi can try be chunga namanta ki bangai ki jongi ki badan hakaleng keleng ki jaka can try na adu kan ka jaka can try na shilong can try be chunga badu ki tanat balang ki ba pero ki badan keleng keleng ki jaka can try bat kumjur can try ka ri barakoi bat sabar jong ka ri can try be chunga ngawan ban IT lut sha me can try be chunga hallelujah bangi layo I can try be chunga hallelujah bangi snow can try be chunga hallelujah bangi snow tu ki bor ki boy tap ke jong syaitan can try be chunga ki ba wan man tap can try be chunga ki ba wan can try ban pun shoy can try be chunga ki khun ki jong me can try be chunga da ka bom ke jong man sim ba khu jong me can try be chunga men tray ma me can try be chunga ka balang ke jong I can try be chunga pun slek ma me can try na do kin dong alam ki jing ki dong alam can try ka balang can try be chunga begin yo can try be chunga ka boy ka bor ke jing sampang can try be chunga ba kumno can try pun ya can try ka balang ke jong I can try be chunga hallelujah kumjur can try be chunga men I me can try ka bor can try be chunga ki bangai hi baro can try be chunga hallelujah bagin la ban yang scam can try be chunga ka jinget can try be chunga bagin syakri ka kapten ka jong me can try be chunga da ka yang scam can try be chunga hallelujah bat kumjur can try be kin kan tiu can try ka buram ka jong me can try be chunga hallelujah can try be chunga da bagi skap can try be chunga bat ki score can try be chunga ki way bat can try ki jing hi kai la ni can try be chunga kita ki boy tap ke jong syaitan can try ndrekin yo can try kita ka bor mon sim ba khu jong me can try be chunga bagin la ban yang scam can try be chunga kum ka we ka jing mot can try be chunga ban syakri tang ya me can try ban long ki ba yai ne can try ha ka balang can try be chunga hallelujah ka buram baro ngi aisha me can try na bangi tip can try be chunga me long tang ma me if ki se mo try ki try me long tang ma me can try bulai bala ban le ik baro can try da ka but ka jungi da ka jing sampang ka jungi try be chunga andre da ka but ba da ka bor can try ba da ka jing pun slek ka jung se ba khu jong me can try ngin la ban ya le ik but tap ka jung syaitan baro hallelujah yo ma me can try ka buram baro akan ka por ngwan ban IT lut sha me can try ka tang jisu ngadem ngapa amen hallelujah yaro you try tongin pertajam lai si no jisu de you try Jesus they try, Jesus they try, Jesus they try. Te ngangai ba ulai ulang kurku yang ini, hakan ni kateo baru isteo, tongin rakti kat nungut di balayo kecing kurku na try. Atau ulai ulang kurku ni MFP. Hallelujah. Pun di balayo kecing kurku, te lada pidon kanu kecing kita hakan mensim kejong pi, kaba pidei ban ai, kecing pla, dan kecing ayu isyo try. Ya kejing kerku kejong ublay baulale hakan kateo hakajing kejong pila ban ra lagi kiti wat compare lada kanu kejing kerku don na preng jongi kiba sngo dese ublay lado kurku kambun yang ngadai ban ai kejing pila la ni ngadai ban ai kejing ngu ya ublay ndrei kamdei kumta kejing kerku kejong ublay wala do pelai ya pi tang na kejing pangboyong khli wala do pen kia ya pi wan tang naka jing mong ka bakhendiat naka men ke jong pi laneu la kurku ya pi hakanu kaliang kadon ka bentai ya pi kadon hok ya pi ba pin ai ngu yo try dengan pen slur ya pi ba ngakot ya pi la dadon mano ki bakwa ban ai katukan ni ka jing pla pila ban wan sakman Hallelujah. Kablish bo ni Charman malay nga kanigalat. Ti ako aban yang haningapor. Ben pau ka kamba ka bublay lale ka jingem ka jonga. Bad kumju ka buram ka jiro borok ka long shoplay. Hakini ki benai kita yo ki beladep ka pitep ngadan ketika jing chitom kamet ka jonga. Kabangan lali check up na kawi doktor sui doktor teki ong dan ong ba tuna sodium dan ong di na ka med nadin ani dan budi ong budi uni budlum te kumta ngala shdi teki dawai ngala le teki exercise henre kamdan ka jiram
Ti haguniu jeseng badan hani ha Festival of Hope and Peace ru kadon kata gajing kibeng gajing stam kamen ka jonga pangasung thu kawan kabetut ha ti hendrei ngi haying le twai yeng ban yong bangim di ban ailat ya kata gajing thut ka jong saitan ha gajing shakri ga ministry ga jonga te kumta ngi yeng da gajing ngai yalam jirwai ngai le ti gajing penkhya kadon ka ngi yosno badan gajing pelai Mereka berangkat itu sih kawan biang kata gaji sitong. Te kapoi gitu ki tarik i tayo jong ketuka Good Friday but Resurrection Sunday hang ni hagani kasngi bang tu godan gaji sitong ka bakal hamjur kamet ka jonga but kumta lale yalam yang ashte isya Woodland Hospital but kumta la test la check la test in dong sidong but hang ta la ong don gani ka diagnosis ke bawah ai doktor hante baong bakadon ke infection hagani ka uni vocal cord ujonga odon infection ubala hamjur bat kumta ka kepo jonga kila don kini ki multiple ulcer ki badan kamet ka jonga te ke bala pelong teng ke betut ba teng hadu ba benring bensi bru kalong ka kham teng dalang ayat yang amla ribun sim te hanta ka jiwan ka jing telat kamet Ti hadirin kata we kena sengi Resurrection Sunday Apostle yang ini i yalam bukti ke jomblay ngasung tu ke jing kata ke jomblay kita nak tekat bangan yang ngabadang dan hati hadirin ti ngawan hang ni banai ke jing pla ha bangawan nai ke jing pla hang ni ke jakaru ngakam kenti bida ke jingai ngakam kenti bida ke jingai ba ngalapan kia ngatik namara teo bre ki wan ke jing pang ke wan ke jak ke lai ti ngakam kenti ke jing kia ti kumta ong doktor yang hadirin katukan ni sa syuan ngin lab yang full thara check up namar bagal ade ke khamjur wa yang ba pimde isu pan kren kumba shi benai tam shi benai pimde isu pan kren wong namar kelak bong wa gani ka vocal cord jong pi te kum ta ngo hamen si jong aku no ka jing shakri jong a ka de ka jing ro ka jing mani ka de pan kren ka jong blai te ade ro ban ka kam ku jong a ka dong bang penung kam yu ni wi mo atrai ke ka le nga ka ni ke ka ban ja ka alani ka ministry jong a wang te ke ka ban ja te kum ta nga hayeng le le bang dwai I don ni men jong a ban Delhi ro ila dwai ila yo sko ti ka jong blai I charisma I para jong a ro I badan te ila dwai hayeng asem le dwai bar kum ta ro ka pentip si bangai bar ki par bangai ki le dwai ki shakri ki jong blai ki le dwai bar hakasngi kani ka tayo kasngi Monday ngalai piang bangalai piang shu doktor beruang namar bahaban pej pha pej thu bhai kata ngajing mong jong namar kala de ka infection ka bala khamjur beruang la ngadi kita wai ro kin pun bagi side effects ki ban sakta par sai wi par kamen ka jong ka met nomor gili kita wai baklain te kum ta kasngi Sunday hangning lai dwai with eldar kum dai with deaconess tinggal lain harus sing bar kum tu kum juru sing Monday ngalai ka jing dwai bar ka jingai hi ngau ngatrai ngalayok khia ngai but syukur dong kendiat apa ngalai jeseng nang ni nadat nang ni ngayat nang ni siin ngadan maroi hang ta kali te i momi jonga i jong ngai galing wekentin i jong wa habuan ginono gijing yele sultan pidi banton bi katu kamen sim kaban bitar yu no shu an bitar yu no shu te nga perkat kum no kan bitar yu no shu Hanor kom Hendrekat pang nang nyak nang ni kali syayin syam ngalai tak cakap kesuwan kata ka mensim hanga ong palingan aila balik ya ka ai ka bau sultan la tu ngalai ban sim yang ya ka jingkot jing khia ka bang ngala bala sim no ka met jong ngalai yang sya ying jai nong shun hang kerteng ka jong Jesus bangan kam genti yang nang ka ta ka met jong ba ka ministry jong kam kut ni ba ka nom sa ka nom dan ka jing tu Kajing syakri kajing akan nonton sistem akan tengok kajing tu. Tegum ta ngalai cikgu saya ngawan ngapatuai ngalai macam kum macam step kam tan kajing kok nyoy yang mensim jangan kam tip balai kam sudan kalau kesudan kita kam mensim kesulong bet semua shy semua sok yang mensim buat lada ka ban test cakap. Tegum ta baru si snihi gila test yang ada sedang gila pet ha gila le ki long ki full check up along kam benia syu manusia. Ti asyim tak report kum la syai ngalip pek yang doktor ala peni doktor wah syano kan ni kerja syano kedan kata kajing mong
Upay ong ngami isu ong. Ketuk ngade ngapeni ngayo compare bakal report ke bamensua. Kau ini kenang ni rendang syadu sepok jong kalau resau kalau lombong pidai ibah kita gimbong haing jong pidai ibah kita kitab mong gi pada jurba. But onda kong tang ali peni doktor wang ba. I cannot see any. Ngami na. What ka we ke jimpang ro dan. Hallelujah. Hallelujah. Roy try. Te kendiat syawani nakila ong bahana bodon ta kila kini ki doktor sywa ong na ki ong nai dan katu kan ki ong bala bende tahu kenyang jimpang tahu kenyang jimpang betar don ka med ulong kronik ula banwan sibanwan ti ki ong na bom don kelane kam don setia kan ono ka jimpen khia te ya kam tahu jing kenyang jimpang ude tahu kenja bakteria ubah ka med omla setia ban pengkui ya ka med la pidi no dawai ro kui unwan siban jak sejak te kumta kata ka jingmong kan long kumta tengah kau ganti men biet long em te kumta haying sep right te wan la bet la test yu tau kenyang om dan sure khamet hallelujah te takan ni ngako awan ai ke jipuram moro so blake long sha ke jipun kya to nai ke jing thap ti ka bacham ye ke ai ke kamba ko blake le ke jingem ko chang ko blake shibon shi ka deru ya piwe ki para bangai haying sep mi tadi pan men para jonga bum tai pi barok ki balap kan mau yang bun sin ha ka jing twai bun sin ha pi ngaju sngo long jing kerku marting teng ha pi twai apostle pi ong pi twai ru ke yeng ke sem kam kan ti sia la de ngayo sia ka jing kerku ko jong blai amen blai kerku ye pi ai ka ni ka long ka jing ta jing be shi bon ko blai shi bon di kan victoria ka tu ka jing pla ka ba yok men siam sisa tin hak leng jong aru ngadon ga jing pla ha ka ba lengkot ikai ka bo trai lo le jing jong a ti hakani ga si pale ka ba dap no ngi kret ban lek bible study na ni senong po nga lembat imarti marabor na jutap be ka helmet man banyak baik Henry Namaru marti ukren na dien da nga tap helmet no mi sngo nga kren nga play te podon po si teng lenti kasudon kenjap ngit ayur gi rung khmat nga ane khmat mon te bangan sange e ka bai ru mlong man ka por la slam te nga nya be nga khap sliang khmat nga pe sliang khmat nga nya be ka bai te ke wajah long ki umat ki tuit be ka sat ka nga yo so be jing wet ke jing tha dala poi nong po mare poi nong po nga thu ta la persiang ban di bangit nong po ang pet hada buar sahap i jabo mo wa don khmat la pet ka ta kada buar bola don ka mong taro klem line ha ka bible study ro ngayo sngo we kita jing thar khmat nga sim bible study ka ya bi saprang wan hak men miet ang niro ngala pha pet marti yo i nga ong don be ki kini ki ong em yo pi chu yo sngo ya ka jing mong em nga sngo wa don be jing thar ti kumla syai ka Friday ru ngarang yo sngo be baro si singi yo sngo tau jing thar persyang ban penjau dawai persyang ban pet ban pha pet ba kersan kim yo i ta ka wet ba te ha ka miet singi tho de ru shwa ban thia nga yo sngo be ta ka jing thar nga si duai nga trai nga nge men pen khia wen no new jing thar la don ka no ka ba don khmat jonga bom de ban don ru men wen no an kila Simon step da ka jing khia akamen kham taw ini benta juga khman anda ba kila Simon step nga klet no ban test kita khman ro la ka yo khia an ringam sem ka no ka jing wet hoi kadang sau da khman andre nga let kum tu let don kam let ministry sa mairang hasi sa jan ki don ka jing don kam ngi hap mairang ru ngi let stay ro kam don su ngam kan mau su kata ka jing wet onda hadu mendin men biet ngas kan mau ba kadang sau khmat mri kam don su ka jing wet barang ngai skam bode blay wa pen khia nga haleluya ti ka burong barong nga so blay haleluya rung akwa banai ke jing plan ka benta ka jing pen khia ka jong blay ka bawla pen khia yang ngai ba ka re ke jing pen khia jong blay ba pen lang ka ba pen long yang abang ala bandan hakani ka sngi hakani ka jaka ban shikri u try ti ke jing pang jong ka long na du ka miet sngi ba ar kumba na du ba sedang thia ngai su sngi ke jing pang malu mala hakani ka met shedin
tang ba nga thia la ka thia andai nang la kan det na ba thia kumba shi ba je ka ta ka jing pang kani ka terpeng na do na terpeng shani rendang ka diam kala ajur ngala persyang ban ki ru ngamla ban ki na ta ka jing thia te ngala shu duai ngala yak sai hadu ba ki khun doi jonga ki ba thia ban nga ki yo sngo wanga khodi ka terteng ka jong jisu ngom jisu ya rab yang te ngala yak sai jang ta karukom ba bangan la ban ki na mar nga sngo ba la dang thia kata ka jing pang ka jur te ngala la ban ki dengan la shu ban thia ngala shu syong ngala shu duai hadu ban da shai men stem te men step ru nga persyang hi bang amod ban wan trai shane ngala ki ngala persyang hi ka ban shet jing shet kumba ngajule man kasni andai kat ba nang yai ka por nga sngo ba kata ka jing pang ka nang jur te ngala rai bangan namuan tresyu te ngala supha jing tip no ya I di congestar ong sa shia thu lem po office bangam skola ban wan tre namar ban phone ru hakani kata yau la dep ka phone jonga kamlong te nga sko shi jenjar ban shim na ka phone jong ki para ru na lor pala sko shitam te nga ong ya I sa shupan ya thu lem te kani ka jing pang ba de kala ban ya nga na du kata ka met sni ba ar hadu sni balang sni palei kala nang jur te la dan ro ke jing persyang de jing perkhat bat ki para ki ong ban le chim dawai no tenga shu ong ye rus para jong ong ap shwa na mar ba bun si nu trai pen khia ki jing pang ki jong nga em da ke jing pen khia ka jong trai na ka posh ka por tenga ong ap shwa ngi nam pat le chim dawai na mar ba an ap shwa ya ba utrai ba na mar ngong ka jubab ka jong belai ka dan hakiru kam ba pher dan ka por ka ba ublay jubab no dan kapor ka ba wala da ka jing pang ru dan kapor ka batang syudab dua yo khia no arai dan pat kapor ka ngi hab ya ka ban abru kat to kan ne te kata ka de kai ka banga la ong ye I te kiru ki la shia ngap no te ha ka ni ka step sni thoding ka jur bhag ha ka mit sni palei ka jur bhag jing pang ha ba kham tam la mit ni la amod ki la ya wan lang ha ying ban ya duai te ka la dan bhag ta ka jing taka jing pang ka bangam sno la shu taman phai sha diang rom la ban phai sha mon rom la ka don ka jing su a ka ni ka terpeng la dang sedang tang na ka diang rei hadin ka sakta lam ba ni ka ni ka mon ru te ngala shu perkhat ngin le kum no tang ba ong tang in shu duai te hadin la dep duai pat I terus para jonga I persyang I ka ban kem te hadin ba I la kem ka to kat ne ngas ngau ba ka don ka jing yo bor ka jing pelai te hadu menen ru idang pen kem hi men step ru ngam pat snow la abha ban le ai dai nga snow ba kala ngala yo bo shibun ngala ban phai pen ki shadiang shamon suki ti men me ru kadang dan hi ka jing pang kata ka met shadin dai nga nga snow ba ulai la pen ki ya nga ban nga persyang menen do ndala steng snge ai nga persyang hi ka ban yai persyang ban sum ngan sum da ka jing ai jong belai kat bangala hadin bala der sum nganang sngo banga nganang pengat nganang yo bor ti ngai ngo yo belai ba jing shisha ngalamut ban late ministry kum banga julen dai menin men step ngam pat snula ya ka ban kre ngam pat sno kwa ro ya ka bangan late bangan syong kali na mar kata ka met jong ban phai ro la da phai shadiang ha phai lang bat kamet la da phai shamon ha phai lang bat kamet tenga la rai bangan nom le shu kata ka jakka bangan dai ban le tenga yo yo belai ba men met pat kat bangadang thia ngas ngau ba ka jing ban khia ka jong belai ka la wan haleluya men met ka la khambun bangai o thia dai kini kimit na dus ni ba ar ngam nang shu ka bok ngam long shu ban thia kam long ha ban shu syong shania nga thia shipang kat ba ka ai lat kata ka met jong bangan thia te nga ai ngo yo belai nga ngai ba ka dai ka jing ban khia ka jong belai ka pen la inga bangan wan jing iseng ha kan ka sngi pat kum jo rung ai khu belai shakri jong try deaconess komsdir kum jo bible teacher ki bla phone ki bla pen duai nga na po phone te nga ai ngo yo belai na mar ka jing duai jong pi ka ai men sim shibun pan nga ngai ka dai ka jing duai jong pi ro ka ba belai open khia ko mga ong dan ka por ngi o khia no tang shudep duai padan ka por pa de ba ka jing pen khia ka jong try ka try suki haleluya kaburam kalong show belai amen. Kulai sibun pi baro kibala ai jing pla bau kamba baka kamba ka jong blai ka tre ka jing ka jong pi
Bat ka kamba ka jong play ka long bagi osngau bau lo pen khia ki benta ki bapher ki jing sitam ki bapher te kapor ka aslem se henre kwa ban ai ka jing pla ka bajia ka jing im ka jong aro amang ai osngau ba ki kamba ka jong play ulong unong pen khia ba janai ya ka met ka jongi bat kwa ban ai ka jing pla ka kapor bo play long tang bo pen khia ka met ka jongi ulong bo pen khia ka jing mut ka jing perkhat ba ulong bo pen khia ka man sin Phi nga ngayang nang ne Phi thu nga kumta kumne kumangalong rei ka jing pankala ka dei na play nga ngamlong kumne kumangalong menchua ngalong briu ba domriang ngalong briu ba la ban snap jar la da don kono ka jing wet la ne kono ka jing thot la ne ka jing adom ban hang tu hinga ai ka jawab ba ka jawab kala ban long violence kala ban long kumno ro andrei aingu ublei pen khia e ka jingmut ka jing perkat ka jonga pen khia e ka mensim ka jonga da ka bau pen kala dur yanga baklabak abang asyam ya ngasyam sisa bakadon sisa kata ka jing pelat kadon sisa kata ka jing pen khia ha ka jing im ka jonga wat la men syam dai ro ha kadon ka jing jia ha ka jing im ka jonga ka bangam kwa ban ya tu details andrai kadon sisa kata ka jing bitar ka jing dom hadu kata-kata kawa ngasno bangandai yo yaitu breu mentah-mentai kamot nganle ke andrai kat manganang nya kali tekal wan ka taka jing pentengan ka jong mensim jong play ka ba wang ba ngade ban control teng aingu yo play wat lai kun jong aru ju ong yang abrobor lada kat mengalet jinglek kat iso nasional lada jia ke isi ong bai papa kumno pila ban control ma biar bukan kan ne te ngaji ong ya iru nga kadai taka jing alam ka jong play ba nga i jutip ka story jonga ngaji tu khana ya i te am manta kumno filong kumne te ngaji ong ya i kadai nag benta ka jong play bo ai nga sisai kata ka buj kata ka bor baru ai sisai kata ka jing long ka ba kelabak-lebak ka bangamut na ka jingdum sa ka jing sai te baro nga ai ka burom sa play tungin ai ka jing stop ti show try te kapor kala de ngi begin poino sa kawai pat ka benta jo ka jing skri ka jongi kata kalong begin yo sngawe ka tin ka jong play ngelayo ben sakri o try de benta ki baper ngelayo ki jing ban ai ben sakri o try de ki jing aro ben jing mani da ki jing dua ya sai ba kun juru ngelayo ban ai ka jing plus man sim ya ki kamba ki jong try ba menta kala de ka por ngi begin yo sngaw no ya ka ketin ka jong play ka jing hikai na ka ketin ka jong play sngawu by bible teacher idon bat ngi ka ne ka jaka te ngi yo sngaw ka ketin ka jong play ka jing hikai na ka ketin ka jong play na sakri ki jong try te to ngi le ban play ki download ki jongi ngin klet no eki baro ki jingmot ki jing patkat ki jongi baro kan long back ban yo sngaw ka ketin ka jong try o play undon ke kaban hikai ka jing ka jongi kaban ra ya ka jing im ka jongi kaban ra ya ka jing ka jongi lamba ka jing hikai jong ka sakri ka jongu itongin pedang singom hai sakri jong try ba ka tin ka jong play ta bengi thap ka jong Hallelujah kalong ka babaha yagawan pla ki kamba go try wala le hakajing im gajongi amen ngelayo yagi testimonies ke bawan ra sisha yakajing ai mensim yangi bat kumjuru ke bawan ra yaka buram gajong blay ban kentiu yaka kerteng gajong try nama mauhi ubadai hok ban yo ka buram bat kajiro baro ike ke bau try wala le hakajing im jongi kadengi ban pla but pan yaki kamba ke jangu hallelujah but hagani ga step ro ai ku play ye pi way haga ka teng ga tiang tam ga jong tra Jesus Christ nom penem jongi kalongka jingkemen ga bakraw yang a sa sisien pat ya ka bangala ban yeng hapdeng jong pi kum ki khun ki jong blay kum ki shakri jong try ya ka ban ya sam nagaktin ga jong blay hagani ga step ban pedang sko baru nam ta jong pi ki bapet nam ba kani online ban nget bagak tin ka jong blai ka don ya ka ban kerku yangi hakani ka step amen
Te nak shua bangan poi shagak tin ga jong blairu ngamla klem da pen pau ga jis ngu yo try ikai bo try la le ha ka jim ga joi mei ngadon ka testimony ga bakraw ban pla ikai bo try ula le ka kamba ha ka jim joi mei hagini kitayo bala dap I la don na preng ka jing pang ga bajur para ka jing pet briu jongi la ido jing kermen baro na deng jongi para ki kun ki siu jong mei la poilot shishnong but hala don ru shathi kamba arta yo ti apdeng ke jing do jing kermen ke bakraw ke jing pang ba shitam ka la ban ye mei apdeng ke jing long temen jong I namai la cross ke shis pasnam but kalong ru ke ba ban sumar nama ra ke jing long temen jong I henrenya ayo yo try ba ublay ulang blay jong ki kamba hallelujah but u try le ke kamba hakata kamir ke ba email I kumbala do jing kermen sisha but hakum kata kapor ngila duai da ka tonwood ngila duai ngila yam kama jo try bo try un le ka kamba ai me but na aingo shisha yo blay hadin ke jing duai ke ba ngila duai shisha ringkat ke shikri jo try na phone ye apostle dan ni shalong duai na dai me la I shisha ba I makamen sim jong I kan lek no but hakum kata por la da tha bati jat im kren shu ila shu ring kata ka jingpang ga jong I te priu shu henry hakum kata ka por ngila duai ngil bukti ngila duai shisha baro kum ka yeng but hadin kum ba shikan tai lawan biang ka jing sai lasdang man pet ki kmat bai lasdang ban sno thu priu bai kata ka jing shet ka laki wadu shis pan riu bat lasdang ban hiar bat lang ban normal hallelujah banado kata ngayo I ya ka jing pelat ka jong ublay bangi shakri ulong ublay jong ki kamba hallelujah ban ngam jing artatin ya ka ka ublay ule ha ka jing im ka jong ashimet ha ka yeng ka sem bat ha ka yeng jing im jong pikum ki para bangai bat ani galong ka ba ngai ka buram show blay nama ublay bangi shakri ulong ublay ba em hallelujah kadon ka bor habangi keren ha ka kerteng ka jong Jesus Christ hallelujah ban ngapen pauro ke jis ngomo epi kum ki para bangen yan yo ngobo bila duai nam tai mei bat kublai shibun lama ke jing duai jong pi blai nang ker khu ye pi duai ke bere he duai papau try un ker khu ye pi nai ka nong na banta ka jing duai ke jong pi hallelujah ba ni ke tiyo ru ngadon ke jing thut ani ke jat bala wet shishana do bangwan shnong gala ka kejat klasip ba kala shem shitom ya kaban ya dru la kala shem shitom hadu kata ta namar rutit ula thut but kalau wan ra shisha ke jing ba kraw ya ka ya ke yen jonga ringa ayu yo try ba lemba ke jing duai blame ju ino ban ngalala ban yeng ban ya kumni ke balong menta namar try la pen khia yang hallelujah kaburam bat ke jingo baro nga ai shau blay bade hok ban yo kaburam bade hok ban yo ka jingo ki bo try la le ha ke jim jangim ban ngina paino bat nga na ga tin ga jong blay na mga por kala yard step bat ngala bat ngan wan ra ya ke jing ikai pedeng jong pi ha ke ni ga step ha ka ba mangaru ngala ya ling ba ha ya ki ke jing kendo ha ke jing ga jong ban nga sngo tu bro ba ka ni ka pon sin ka ta lani ka penwet ba ya ki wat iki shikri ki jong try wat iki para bangai dru but ha kani ka step ngalaban wan ra ya kani ka jingi kai ba kumnu ba pin job ya kata ki jimot cimperkhat ki bomdai ki bawan ban turtma ha ka jingem ka jongpi kumnu phila ban job ya kita ki jimot cimperkhat ki bomdai ki bawan ban turtma ha ka jingem ka jongpi ngimla ban la ya kita ki jingmot berkat ki bawan yo sngo testimony nai ba center kumno ba try open khia ya ki jingmot berkat kalong ka ba don kam yangi ba nginyo ya ki jingmot khia ya ki jingmot berkat on gidon kam ya ki jingmot khia ya ka sem ga jongi gidon kam ya ki jingmot khia ya ka met ki jongi ban gidon kam ro ki jingmot khia ya ki jingmot berkat jongi amen nama ponsin lada kani ke jimut perkhat jungi ke pang
Lani kidon kitma ha ke jimut perkhat jengi. Kawan man tono ken ya ke jing kemen ke jo trai. Kawan man tono igen ya ke jing lo man sim. Kawan man tono ken ya kata ke jing sup. Kabau trai la ai ke jim jengi. Teina kata kadau ni haban sngoto ban ni haban ban ya le persha kumno ya kaban ngin bukpek berhenti ke jimut berkat jengi kabe dei bat kum ka ktin ka jomble. Haleluya. Ngimla lan ye ki jimut berkat ki jing kendo ki baman legacy laban long ha ke yeng gesem ki jing kendo op deng ulok pat kalok le balong ki jing kendo ki kmi bat ki khun kala ban long ki jing kendo shipara lani kala ban long ki jing kendo para bangai lani kala ban ye don ki jing kendo apa nang ki jing trei ha ki jing trei ki ba pi trei lani ha ka shnong ka tau ki don ki jing kendo pa pe teng teng kawan ha ke jimut berkat pada bawan kan ki jimut berkat kawan ra shisha ka klong no ya kata ke jing sok ka jong trai kawan ka kecap no ya kata ke jing long mensim bat ka do no ya kata ke jing men ka bau trai ai ha ka jing em ga jongi tedai na kata daung i don kamban fikir ba ide kan ban sumar ba namala da ke jimut perkhat jengi ke jingut kata ke jingut jang ke jimut perkhat kathe ka don ho jengi kathe ka men sem ga jongi ban ngimla ban ki ban ngimla ban le ei lani kan wan ra shisha ya kata ke jing tron ha ka jing long men sem ga jongi bat ha ke ni ke step ngo kwa ban wan ra ya phi na ke jing kai na ke tin ke jong ble ba kumno ba phi la ban job ya ke ni ke jimut perkhat ki bom dei ki balong ki negative thoughts bat kumno ba phi la ban ye le persha ya ka bat kan wan ra ya ke jing khia ke jimut perkhat jong pi bat kan wan ra ke ya ke jing sting ke jimut perkhat jong pi bat kan wan ra ro ke jing kemen ha ke jing em ga jong pi jan shibon ke jimut perkhat ki ba trei ha hau briu la ban long ha ke jing hau briu ubam pat sim langat lani wat briu balangat ro lani wat yo u briu bala trei ka kam ga jong blairu lada la ban yele persha ya kata ke jingmut perkhat ke bawan ha ke jingim jong kata kan man ra shisha ke jing yar ha ke jing shikri kan man ra ke jing yar ka ministry ke jong u kalaban pentronya ke jing lo mensim kalaban man ra kata ke jing pambang shu ya ke ban shikri o blai lane ban yede para bange tin na kata ka daung i don kam ya ke ban pikir ya ke jingmut perkhat bakanam jingut bakata ke jingut jang ke jingmut perkhat jengi kam dei ban yo jaka ha ka donut ke jengi amen kan manaban yo jaka ke jingmut perkhat jengi ban ngi haban pen kuit berbor lada kelas sarang ganunu ke mesin ke bamla ban trekam shu ngi haban lem no ngi haban sat ya kata ke mesin ngi haban pen kuit ya kata ke mesin ngi haban ban tak da kompan yang kenang bakata ke mesin kala ban trekam yang amen bat ha ke jimut perkhat jengi ru ngi haban pen kuit ya ke jimut perkhat jengi ngi haban ban wan ra ken ya kata ke jing pen tamai ha ke jimut perkhat jengi kenang bakala ban trekam yang amen. Tapi kita shibon kita ki negative thoughts, kita shibon kita ki jing perkhat ki bom dei ha ke jing em ga jong briu ke ba atak ik main ga jong briu lani ke ba yele persha na man ngang la ya leng ba jong kani ban ngas ngau thu la dau trium don la de tinu blai kam don kana ngale sengan gan jin dala sha job no ha kita ki jing kendo jong ke jing em kita shibon kita ha ke jing ya nanti ki ba atak lamba ke ha ke jing shakti ke bawan kalau abang ke jing shifting ngi snow shifting ke ai ke ba ya ka yala de ngi shifting ke ban sawan ngi shifting ngi khon ngi ti ke jongi kanon ke lot le se kalau abang ke jing shifting ha ke ta ki ke jing pang la ni ke jing shitom ke bangi kendo ha ke jing em ke jongi kalau abang kita ke jing artatin lani kita ki confusion lani kita ki jing kolmar ha ke jing mut perkhat ke bangi mla ban snow tho kumno ke ai ke bangi de ban le bat kelaban long shibon kita kijing kendo ha kijing day ing sen kata kijing bom yesok lani ke bom je bom don ni kata kijing ye day ke babiang kawan ra shibon kata ke thma ke jimat perkhan ngakwa ban ong ye pi ha ka ni gastia don kam ya ka ban khang lot baro ye kita ki kerdop ki ba pentinget ki ba penjigot ya ki jimat perkhat jong pi haleluya bapinam don kanunu ke negative thoughts persya ya ladi
Lani pinamdon kadunu ke negative thoughts persyaya ki weiban. Hallelujah. Kata kalong ka ay kababiyaban sngoto bar ka jingim jong pi kan long ka bakmen ka jingim ka jong pi kan long ka baso. Bar ngin pet hakan ni ka step ya ka to kan ni nagaktin ka jong blay. Kumno ba pila ban ya le persya. Kumno ba pila ban overcome ya kita ki negative thoughts ki ba wan bun sin ban penjingot ya ka jimot perkhat ka jong pi. Teng yong ala dangi ala teng yong om ngim la Henry kiwan. Bat hang ni kumbang ong meni don kamban sat ya kata ke jingut. Bat mangaban mapi kum ki kun ki jong blay. Dei tang da ka tin ka jong blay. Dei tang ka tin u blay ba ka jing duai. Ka balaban pen kuit no ya kata ka sarang. Ka ba don ha ke jingmut perkat bangilaban perkat sniu ya la de la ne bangilaban perkat sniu ya ki wei ban. Amen. Kaktin ublay barka jing duai kabalaban tau tamai ya ki jingmo je perkhat jongpi knang ba kanuman ra ya kanuno ka jing hiar ha ka jing lo man sim lani kanum ra barwan ra ya kata ka jing no ha ka jing lo man sim ga jongpi don chibon ki priu ki mat ya ki depression ki mat ya ki anxiety ha ka jing lada kim la ban control lada kim la ban khoi da kaktin ublay ba ka jing duai katakan kejap yaki kan tak ya ka met ke jongki kan tak ka mensim ke jongki bat hang ta kin long ki ba syak job ha ka jingim henreu bleu ai yangi ai ken yangi bangin syak job ha ka ta ki jing yele ke bangi yele ha ka jimut perkhan henreu try ai yangi ya ka takabor ka bangi haban pait nagak tin ka jong blai badag jing duai bangi haban job ya ka. Hallelujah. Kani kalong ka jing shisha nagaktin ka jong blay. Nginya pet hang ni stet nagaktin ka jong blay. Agani ha kabedei bat ka jing ikai ha kani ka por. Dei tang kaktin blay bat ka jing duai. Ka jing pusan ni kaktin ka jong blay bat ka jing duai jungi. Kabalaban tei no ya ka jinget ka jungi. Kabalaban ya le persyaken ya kita ki jing jingut ha ka jing mo ceperkat kabawan haka jingim gajangi. Ngini apai bat ngana kaktin ni jong blay. Katu kat ni ki bentana kaktin ka jong blay. Bat ngini pet haka ni ka step. Tung ngini apai ningkong naga shiti ka jong apostle Paul kalenong ka baar ka shiti ka baar jong apostle Paul. Chakinong Korin kalenong ka ba shipo bat ka dikot ka ba ningkong hadu ban riun de ka bentag bang ni pet bentag ka de ka kalenong ka dikot ka ba san ban yo ya ka jingmat ini apai bat ngana ga ni ka tin ka jong blay nado kalen dikot ka ba ningkong hadu ka dikot ka ba riu na ka shiti ba ar chikinong koren kalenong ka ba shipo tengahi Paul nga kerpat ya pi da ka jing jam no bat ka jing sha jam Chris mga ken ubah don hakam khamat ngalong ubaret hapdeng jongpi henry habam don hakmat ngalong ngale shlor chapi henry nga kerpat ya pi bahabang don hakmat nganom yo le shlor da kata ka jishanya kabang atho ban le shlor ya kita ki banyo yang ikumba ngiyat ka bakum ka do namala ngiyat hakado nginyeletma ka bakum ka do namar ki atyar kata ke chilet ma jongi kimlong ki bakken chedo henry ki badon bodo blay ban penkelon ni ki kot baskem da ka ba penkelon no ken ni ki jing muthala bad ye ki jing le kra baro ka bakken tiu yelade ya ka ban yele ya kata ke jing tep shapang blay bad da ka ba pendem ye ki jing perkhat baro ha ka jing ko ngo yo Chris habangi long ki bela kloy ban penyer pot ya ke jimbong kongo baro andala pendep ya ke jingkongo jongpi kabang ko ban shim hang ni kalong ya ke dekot ka ba san ka ba ong kumni ka dekot ba san ka benta ka ba kado nang tugong ban pendem ya ke jing perkat baro ha ke jingkongo yau Chris amen. Ai bagani ka jing perkat ki jongi banwan ra ya gani ka thoughts ka jongi bakala ban ko ngo ha kata ka jong Chris hallelujah
Aku ban kerpat ye piru ki barabanget ngatep pidan pedengka kam baroshi tayo henre bangi wan sika yeng blay ai baga jimut perkhat jumpi kan sak skor ke tinu blay what you some tiao setan open kan oi tia ha ka jia seng bandu no ye ke jingker ku amen na kata kadau pihak long awake ban sngap ikat tin ka jong blay ka jaga jong ke seng kam dei ka jaga ban yo tia tena kata dau pen sak skor ye ke jimut perkhat jong pi sak skor ke do no jong pi ai jaga ye ke tin blay bagan yo tenrai ha ka jing em ga jong pi lem kanta ngi shuwan thali ngi lek thali hallelujah henry ngi kwa ba pin wan ringkat ka ei bo blay pen dak ye ke tin ye pi da ka tin ga jong blay hallelujah ba pin lek pai bena sngo thu shisha o ngawan che ga ying utrai ngayo e ga jingker ku amen hallelujah te hangning yo i bo apostle paul uyo kendo shipon kita ki criticism uyo shipon kita ki jingken tho ha ka ministry ga jong ko mo apostle ki jing shakran ben lani kita ki false accusation lani kita ki jing keno ki bomdai yo Badamu perkat sisa dekat perkat ya kata kecing ya dai cungu kedo ada ya uba un pitar ada ya uba nyelek persya henry usngau tu om bagai jile jangan kam dai ya kedo kasnam kejile jangan kam dai daki egi bakin jedo henry ngihapan ya letma daki atiar ki jomblay haleluya ngihap ya letma daki atiar ki bakin jabne Badong mapun sian bagi wan ha gini ki jimut perkat ha pedang ki jing kendo ki jing lani ki jing le ha ki jing em ga jonga ka ei ke banga dei ban le we to ik banga je pokoren wong dam kam ban wan ra ya kata ka jing ya kata ka jing mut perkat jongi kaban pendem ha ka ketin ga jong blai amen kabangin dai ban snow serong kam dai bangin let flow lani in snow la ya ladi henry one ra kita ke jimut perkhat jengi wada pedeng ke jing bitar lani pedeng ke jing snow si lani pedeng ke tage ke jing kendo lani ke jing syakti henry ai bagi jimut perkhat jengi kan wan ban pendem ha ka ketin ga jong blai hallelujah kata kalong ke ai ke bangi ha ban yu i na ka ketin ka jong blai te hang ning yu i ke ai ke bo apostle paul ong kumno ban wan ra can bringing every thought into the captivity to the obedience of Christ ban wan ra ya kita ki jimut perkat baro ha kata ka subjection lani ha kata ka jing pendem ha ka jing penkongo ha o Christ hallelujah na kata daw ngidam kam ban train ngidam kam ya ka ban hikai ya ke jimut perkat jungi lada ka bitar ngi haban ban penjam ya ke jimut perkat ban pait na ka ketin ga jong lai lem gum ta ka ji le jungi kalong parado amen kawan ra le se ke jing men sao kalawan ra si sya ke jiyam na kata daw ngi haban perkat ban train ya ke jimut perkat jungi kat kum ka ketin ga jong lai Paul toro ke city jong u shaginong room kalenong ka bakat ar jong inya pet kalenong ka bakat ar yang city shaginong room bat ka dekat ka ba ar wong kumni ukran syapang ka jimut perkat wong to wat penis rem ringkat yala di bakani ka perthai henry to pen kala durno yala di ken da ka jing pentemai ya ki jimut jong pi pentemai ya ki jimut jong pi amen ngi haban train ya lade ya ki ni ki jimut perkhat la dawan ka no ki jing perkhat ke ba perkhat persya ya no ino persyat sniu ya no ino nama teng bawan ka jimut perkhat ke ba sniu ngi kumpet sniu ki we kami na ka sentur ga jongi ban keren persya ya no ino ban keren sniu ya no ino habagawan ha ka jimut perkhat Henry Upolo ang kumno mday ban penyesrim yala di bat kapertai nyahapan penkala durno yala di keng da ka jing pentamai ya ki jimut jongpi pentamai ya ki jimut train ya ki jimut perkhat jengi kabanya day bat kum ka ketin ka jongplay hallelujah ka bible ke to ka ang kumno kanang ba pinyot tip ka ba kumno kalong ka mon ka jongplay
kaba bha bat kaba pensngo bha bat kaba janai de hallelujah pentamai ki jimut perkhat jong pi dakaktin ga jong blai sat dakaktin blai pen khoi dakaktin blai bat khumjo dakajing duai ki jong pi ba pinyo tep ka e ka mon ka jong blai ha ka jingim jong bat ong ba ngadodon ba nga tep yo try lani lo shakri yo try ngam don shu ki jimut perkhat ki ba usai tanom la ban yat ma jong wan ban yat ma ki jimut perkhat ke jongi bon sini perkhat kom ni ki perkhat kom tai teng ke decision na kapor ka bang imbitar lay nga ong ipi wat ju shim ya kanunu ka decision na kanunu ka rai hap deng jong ka jingkul mar ka jimut perkhat jong hapdeng jong ka jingbitar lani hapdeng jong ka jingskosi pendai ke jimut perkhat jong pi bat ka ketin ga jong blai hallelujah katakan ya rap ya pi ka bible ke tu hang ne ko ong ba pintep ya ka mon ka jong blai ka ba bha ka ba pensngo ba bat ka ba janai ni hallelujah kani ka long ka ka bang yu na ka ketin ga jong blai Shosho ka way pat ka benta ka ba ar nginya pai step hani ka bible ke tu yang ni na ka sam ka ba shispa alai pu kandai ka sam ka ba shispa alai pu kandai bat ka dekhat ka ba ar pu lai bat ar pu sau ka ong kum no ya ke jingmut perkhat jongi David ong kum ni ha ka dekhat ka ba ar pu lai bat ar pu sau utuai yo blai Om tu yet yang atrai botot tep ya ka do no jonga to tenjo yang botot tep ya ki jimo jonga hallelujah berbornya haban duai trai yet ya ka do no jonga hato ka do no jonga bat ka jimo perkhat jonga ki ya dei ne em ka mon ka jomi wat chupen kesan ya ladi bas ngodei Henry try test ya ka do no ka jonga test ya ka jimo jonga hatu ya dei ne em bat ka mon jomi ka ta ka ne jing duai ka bangi hapan duai try ya di ka do no jonga test ya ka jimo perkhat jonga ka ya dei ne em ka mon ka jomi lada try ka bom dei to weng no na ka hallelujah How dekat ka ba arbusau batuk mi la da don hanga kalenti boman batu ya lam ya nga sya ha kalenti bom jukut yo don ka nono kalenti boman ha ke jingma perkhat ni perkhat ek bom dai ni perkhat ek bom khoi ni perkhat ek ka balong persya ya la di la persya gi wei don wei samla haji shaula tep you try bawang kum ni aga uawan phat wai ngawang bible teacher wai lam yang hase ngam tio tia men men balai bim yo tia ki wan ki jingmat perkhat ki bom khoi aga to aga jingmat perkhat jonga ki wan shipon ki por ki ba ngala gitu ki por ki ba menshua ka bang jule gitu ki kam jaklia deni ki kam sniu ki juwan biang aga jingmat perkhat jonga yang penduai lam nam ta jonga alwai nam ta jongi kalong ka ba shisha ki bon ki samlar ki wan ki tma ha ki jimut perkhat ki jongki wan usatan man penjut da ki jimut perkhat ki bomdai ki jimut ki perkhat ki babakla na kata ka dau pihak ban duai ko David duai om try to yet yanga batot itu ya ka dono janga batot tenju ya ki jimut janga hatu don ne em ke jimut boman hatu don ne em ke jimut bomkoi Hado don na em kata ke jimut ke bom ye day bekamon jame try pen ko yang ada ke senam jame pen ko yang ada ke ketin ke jame hallelujah katangi haban sngoto na ke ketin ke jome shushu ke bible ge tu yang ye ke dekat ke ba ke bentah ke balai ke ongkum ni ka chiti pol si ke nong room ke lenong ke ba pra bat ka dekat ka ban riu bat nyo ka shiti upol sikinong rom kalenong ka bapra ka dekat ka ban riu bat nyo ka ongkum ni namar ba ka jingmut brai ka jong ka ta ka do kalong ka jingyap henrei ka jingmut brai ka jong ka ta ka mensem kalong ka jing em bat ka jing sokeng na ba ka ta ka jingmut brai ka jong ka do kalong ka jing shonya blai namarkan penhapok ya ledi ha ka hukum blai lemne shisha kamla keng
Beriu ba em hakadok. La dalam kontrol yang beriu dah ke jong kadok. Ki wan ki jimut brai jong ki bakan jadok. Kuak ban lek syuk ya ki ban lek men syua. Wat ki besniu ka wan ka ketik ka wan ban rak ban lek ban lek ya kata ka bakwa. Kata ke de ki jing kuak brai jong kadok. Bat ka Bible ki atho yang ngi ka ong. Ba kata ke jing mut brai jong kadok ka long ka jing yap. Amen. Kuak ban lek ke kadok ki jing kuak brai ya ki besniu. Ya ki jing mlen besniu. Ya lesen mensuala kelak no kita handrai habak wan jing mut perkhat ka wan cikta jing mut perkhat la da phim sat da ka tin nu play da ka jing duai jing mut perkhat jang pi bat kata kan ya lam ne pi ban le biang ya ka pop ka ba mensuala le. Amen. Na kata ka daw ka Bible ka itu ingi ka ong na bakata ka mensim ka long ka jing em ba ka jing suken na bakata ka jing mut brai jong kata ka do ka long ka jing shon ya ublay. Amen. Ladai kuat ban mut braya ke do. Kadai ke jing shon ban play. Henry kata ke jing mut bray. Adlan da kata ke jing Henry kata ke jing mut bray jong ka mensim. Jong mensim jong play kawan ra ke jing suk ke ni. Haba wan kum kita ji ke baken jado. Pihak ban kren ya ladi. Long gam trek syuk ban chatek merau yang hagi jing long merau ki barem. Amen. Kerana ke jimut perkhat jangi. Kerana ke jimut perkhat jang pinong wa syuk. Ko ke jimut perkhat. Pam dai syuk ban wan ra ha ke jimut perkhat jonga ban perkhat ke besniu. Amen. Bat pihak ban yele da ka ktin ke jong blai. Bat pendap ke jimut perkhat jong pi dau men sim jong blai. Bat ban kwa ye ke baken jam men sim. Hallelujah. Hallelujah. Kata kalong ke ka bangyo naga ketin ka jomblay. Shosho ka banta ka saw ka Bible ke yato yangi. Lesengi don haba wan ke atak ha ka jumut perkhat ngi no ya kata ka jing sok ka jomblay. Ngi no ya kata ka jing kemen ka jomblay. Ka baka Bible ke yato yangi tongi nya pet menta na ka kitab Isaya kalanong ka ba arpun riu ka dekot ka balay. Haba pidu no ya ka jing suk. Pun haba piwan hagi jing tma ka jing perkhat ka do no ka jing suk. Happy. Teng klet no yala de uai la na ka ba pilong hau kris. Teng sku klet no wat yala de bala klaba mut la ni bala de ki kun ki jomblay. Kitab Isaya kala nong ka ba arpun riu ka de khot ka balai ka ong kum ni. Men bat ha ka jing suk bajanai yau ta uba penek ya ka jing mut hame naba ushanya hame. Hallelujah. Balai bagi priu ki do no ka jing suk namar kim kadai ka thma ha ka jing mut perkhat jongki. Katma ka jing mut perkhat na kata daw ka Bible ka om men bat ha ka jing suk bajanai ya uba penek ya ka jing mut hame. Haba ke jimut jing perkhat jing ngi penek hau blai ngi yo ya ka jing suk. Hallelujah. Jaga baja ki jing ki ala ban ya kendo ki challenges ki babon ha ke jing lenti jong pi kum ka banget la ne kum banget. Henry penek ya ka jimut jong pi hau try. Hallelujah. Penek ki jimut jong pi hau blai. Ban hang ta kan u blai un ai ka jing suk api na ba pishan ya hau. Amen. Hallelujah. Wat nom syak baka jing sok utrai kan do no. Wada pedeng ki jing kerdo babi kan do. La ne we pedeng ki jing ha pedeng ki jing le ha ka jing em. Wan nom syak baka jing sok ka jong utrai. Ya le ban train ni ki jing mut perkhat ngandai ban don ka jing sok ka jong blai. Ka jing sok blai ki papalat ki jing syampang kan ri jai ha ka jing mut perkhat ka jong. Hallelujah. Katakan pila ban long unong job lane ka nong job ka Bible ki ato shisho ha ka shiti shikin nong rom kala nong ka bakhat riu ka shiti shikin nong rom kala nong ka bakhat riu kala nong bakhat riu dekat ka bakhat kendai ka ong kum ni ha ka dekat ba arpo ka ong kum ni teu blai ka ching suk on plu wet no sha dia
jin shen ya yo tau setan na boki kijat jong pi baka jing ai jong Jesus Christ bo try jong i to kan long lem bat pi. Hallelujah. Ublay ka jing sok nama ublay bangi syakri ulong blay ka jing sok. Amen. Habang idwai un ay ka jing sok bat ka jing tingen ha ka jing mo perkhat jong i. Bangim day ban perkhat sniu yanu ong gibangai kai kini what you perkhat sniu yanu what you tau la le kum ta yang ngaru ngam la sha sho habab so tu what you perkhat ni ule ka bamon henry pen ko ye ke jing mo perkhat tu pi ba pin yo ke jing sok ka jong blai am day tang ye par bangai la ne ginunu ki briuru ki ba ye kan do ha ke jing im jong pi wan nom sha ba ke jing sok ka jong try kan do no na ke jing im ka jong pi. Amen. Hallelujah. Batong ini pet susu kabenta kabasan. Let's say kalau bandon kijing no man same. Lani kita kijing snow kutlat. Lani kita kijing kijing kendo jang kijing em. Pet jaga kamru ilong. Pet jaga nunu kijing shikri rum ilong. Kiwan kita depression lani kita kijing yu pun ki kana samla gini gisi kat balik si doktor yang kadon ke depression kadon ke anxiety balai bagi perkhat palat ki perkhat ila di ki perkhat iban sawan ki perkhat ke jing im jongki henre ngahapan ong ye pi hapan snoto ya kan ni bagi bangai kim dai ban don ye kata anxiety lani ke depression ha ke jing im jongki ni haban ye le persya. Amen. Hallelujah. What I love bag anxiety bag depression kan overrule lani kan sensyari ke jing im ga jongpi ka Bible ke ya to yang ni ka ong kum ni haka shiti upatras kalenong ka bas ka shiti ka ban ningkong jong petras kalenong ka basan bad ka de khot ka ba nyo ka ong kum ni da ka ba bread no halo jong o ye ki jing kuslai jong pi baro naba usma sukher ma u syapang jongi. Amen. Ni haban prat iki jing kuslai bawan ki jing kuslai utra nga prat no ki kijat jongi nga prat no ka ding pna jongi naman nga tep ka tin jongi ka kitab Isaya ka lenong ka basan butlai ba de ka basau ba mela ba no ya ki jing kuslai ki jonga mela kit no ki jing sngosi jonga halor ka ding pna. Amen. Katanya haban soto ngim dai ban shim ke jing kuslai halade ngim se ban shim ke ta ke jing no man same halade ngi haban bread no hakiki jat ke jong trai. Hallelujah. Ong ka Bible ke to yang i ka ong kumno haba wan kita ke jing no man same tang nya pek na ka tinu blai na ka kitab Isaya ka kitab Psalm ka basau puar ka kitab Psalm ka basau kini ki kun shenrang jong u kora kila le kumno kila duai hakma jong blai bat kumno ki ong balai hakadukhat ka basau puar bakadukhat ka balai kong ki umat jong a kila long ki jing bami ka men sngi bat men mir kat ba ki ong hanga halagasngi hang no tau blai jong mi kini ki kun shenrang jong kora kila ma ni kita ke jing no man sim hake jing shikri jong ki namar balai bagi pun ki ben hang no blai jong mi hang no blai jong pi pikran chapang no blai bem hang no don ngam yoi kuma ke jing kran ben ke ba kraw ban man ki ba kim so la e ki don ke jing no man sim ke ba kraw ke jing jau mat ong ka Bible ke jing jau mat jong ki ka long kum ke jing ba man si ba men me ki jau mat na ba ki chakran ben palat Desi pilaban chakran ben ha ke jing jong pi la ka dei ha ke nunu ka benta pi ma de ke jing chakran ben la ka long ha ke jing shikri la ka long ha ka kamba vitray la ka nunu pilaban ma desi ki don chibun ki jing thang ha ke jing em ga jong pi ki jing jao mat men step men sni me nan ba yo in reu bleu yo i ya kita ki jing ya ki umat ke jong pi ki don kata ke jing no men sim ke ba kraw but ke ke bagini ki kun jong ukora kila le ong ka Bible yos na ki sngo tu de non chudwai duai ru sngo no men sim ta ke ji shaban ben ka ta ke ji shakran ben kala
banjur ya ki bagi dan pedang ke jing no men sim bakrau bat hang ni ken ke ai ke bagi le bat ki yeng ban ong kum ni haget khat ke basan gom ki haban keren persya yala ke jong ke men sim. Amen. Ki haban keren persya yala ke jong men sim wan kata ke depression ka wan kata ke jing sa ban ben yala di bis ngau no men sim bis ngau long marway bis ngau nan ba ito ye pi lanem dan ba pedang ye pi bis ngau kut lat la ngau ta ke jing long ha ke jing ya den ti ke jong pi nama balai nga keren ya gani wei na bini ma ni kata la si don ki jak ki benta ki ba pimla ban ye tho but no Henry pi kun haladi pis ngau tho ba dai tang play bala ban ye ram la nim don bala ban ye share ya kita ki jing e ki ba ye kendo hang ni nge ka bible ke hikaya ni kini ki khunu kara ki ono balai phalong bala penno ko kamen sim jonga bat ba pen ki hapo jongpa to kermen pha hau blai na bangan saya ro ya upat na mar ke jing khia ki khma jong hallelujah ya ban keren chalani balai ko men sim ba phano balai phano men sim balai phado jing kermen hatom don blai ba krau amen hallelujah mdai ban ai lar ki snow si kan wan ka jing no men sim kan wan ki no ki jing kan do ha ga jim jong pi pia ban kren ka men si ko men sim janga wat khuslai balai ba phano men sim to kermen pha hau blai janga hallelujah hap kren dala di yala di amen mdai shu ki wei ban kren dala di la di ka men sim la jong ka ba no men sim ka ba do jing kan men ba nong balai phalong ka bala penno ko ka men sim jonga bat ba phala pen ki apo jonga manu ba pen ki ya pha hapreng ki kusrai hato ngam don ong uptrai badong kum ni bat ba tu kermen pha hau blai na bangan se ro ya upan namar ke jingkia ki keman jongo hallelujah padeng ke jing no men sim keren ya la ka men sim balai ko men sim jonga balai pa phano men sim balai pa bado jing kermen hakmingan ya ro ya utrai kan don ka por bangan yang an yo ig ban pau ka buram ka jo utrai keren haladi hapdeng ki depression bibi kendo hapdeng ki jing sngo merwe hapdeng ki jing no ki jing shapting lani ki jing kendo ki jing e keren halaka men sim but I baka men sim jong pi kan yo snow ye ka sur ka bapi keren baka bor ka jong try kan pentamai ye ka men sim ka jong pi hallelujah kani ka long ka e ka bang yo I naga ktin ka jong play Shushu ka Bible ke to ingi ko wai pa ka benta ko ngi hab ban perkat ya ki ki baba tu ngi pet haka shiti ka jong Paul se ke Philippi ka shiti Paul se ke nong Philippi ka nong ka basau ka shiti Paul se ke nong Philippi ka nong ka basau bar ka dekot ka ba pra ka ongkom ni ha ka ba waino ko para bangek ki ba shisha ki ba don buram ki ba hok ki ba koi ki ba itanan ki ba deyero la da don kanu ka jingba pala da don kanu ka jingero to pin perkat ya ki ni ru amen ni haban perkat ya ke baba wat ju perkat sniu shapang yeladi oh ngati ngam long ngan fe la ke jingim jonga ngam don ka kam ka jam lani ki jingi kendo sudah ngam la ban kikle henry ni haban perkat ban turn ban pen kala ke jimot perkat jungi ban perkat chapang ke ba crown ke ba ke ba dei ban yero amen hallelujah wala galong ka jing tu nong ka bakraw ye pipi mar ka jing du nong ka jim jong pi henry perkhat bano ye ladi hallelujah baki ke ba shisha ke ba don buram ke ba hok ke ba koi ke ba itnat ke ba deyero ai ba ka jimot perkhat jungi kan perkhat kita ke ba ba Siki kamba ke jong blai, siki jingger ku ke jong try. Penlin baka jimut perkhat jangi kan perkhat ye ki baba. Amen.
Hallelujah. Kani kalong ka ka bangi haban trade, bangi haban ayu yala day. But let's say kita hapding kajing kulmar kajing mut ka bakraw. Lani pim so to ka Bible ki to yang itong inya petpan. Haga proverb kalenong ka balay. Proverb kalenong ka balay ba kadikot ka ba san kong kuni. Tunget how try dala ka doon baro. Wat shanya halaga jong ka jing shampang. Nget how try da ka doon. Wat shanya aga jing start ka jong pi. Wat shanya aga bor ka jong pi. Wat shanya aga jing la ka jong pi. Henry nget how try da ka doon baro. But what shania halaga jing shampang bon sing jing shampang jengi kaya lambakala nisgo kumba ka badai henre bakut pada kaya lambakala ke jing jengi dei nagataka daw ngiyo I baktin blay ka ong kumno tunget how try dala ka donon bo ka jinget jong pi how try pen skemi ka jinget jong pi how try da ka dono jong pi baro om da ka jing shampang jong pi kadikot ka ba hagelenti baro to playa tun pen bet ya kalentia jome pla ba yagi kamba ka jong try amen kat pa nang pla gi kamba utrai nang yo puram haka jing em jong pi ki wan kanunu ke jing ong ngam dei mga ban yale utrai yale nam da jonga hallelujah utrai yale nam da jonga ublay wa ba mi te play bingi pen slor kum kabalang ban ai ke jing ro yau blay ban pla gi e bo try le kalau bau terai kuat te banyo ke buram na kikun gi jomo amen wala shikintin bi plawu terai le bahaya ngam ta ke tayo terai yo ke buram te ni pendan buram ni pen krau ye ke keteng ke jong terai haleluya ni rai ke keteng ke jong terai bau terai usngo bahagen banyo sngo ya ke jiro na kikun gi jomo amen hallelujah kata ka wei ke jing shakri ka bangi sngo tho bangi dan kam bane wanam bachukun tak haladi bano ke ngat bri kitep ke kamba jonga ane dangim pla kamot ni tap no ke kamba ke jomble hallelujah na kata ka daw pla ye ke kamba ke bau try ai try ke budai banyo ka buram but try nang let shu ke kamba ha ka jing im ka jompi but shu ngin ye pen leseng ki don hapring ke jing syapting naman ngalaman ye ke jing syapting ha ka jing em ga jonga na kata ka daw ngi hikai gi khun ro khun momi layan ke lembah katma jing ke jing syapting ha ka jing em bat ngas ngau tho badai bangin ye le persyak ya kata ke jing syapting habawan habala diagnose da kanuno ke jing pang pipet ye ke report Hipa yang report ani, ki report ki basmiu sudah. Kawan gaji kenyo, kawan gaji siap. Tinggal bakrau. Alamat ikikun, alamat ila diru. Habang awat higi jimpang hagis nan ki bala der bala diagnose yang abadi ben operate yung new vocal cord yang abadi dan arteli no dius. Hakani ka rendang ka jonga. Kawan gaji syakti men miet ngamla syuban tiak men miet habawan gaji syakti kawan kum kaler kada wan ngadi osngau daga sur kiskor nga osngau ta gaji syakti bar kawan kata ngasujam nakli daga ngasus ai kamet paro ngaknyo ngamla syuban yeng pating teng ngam teng man kamiet ngaksew yi lamam ke sama duai nang itu wai ru kampe ngam kan trekama kaji syakti ngasngau apa yang ikut wang thatu ngade ke por bangan lain no nakani ke jimpang hatu ngamdon por syuk mo ban yu kawan perkat abang apa tang jauh man ile di marwe meres memet meneng ke apa yang kata ke jimpang ke jile abang crowd ke tma jonga henry nga aingu yo try bau try upen kia yenga na ke jimut perkat jonga amen para abang sedang menyele haka jimut perkat kawan kata keding hanga mau mende Victor yang ai ba kata keding dan wan ke jimut tarus persyak ke jimpang ngai le sisha daga but haba wan sisha ngatur ngadani ye le sisha daga mensim jonga but yo I ba setan uhapan pendem terang haleluya but haba ngala tes don syu kata ke report pas yo
Nak kata dah oi kun ke report jong lu pingai. Ke report jong doktor ni, ke report ke jong try, bolong try ki try sim ba ong dak nyem snam jong ala pen kia ye pi. Ke report jong lu pingai. Amen. Ingat ye ke report ke jong try Jesus Christ. Kamu yap halor kedip na, lo ket no ki jing pang ki jing crow jong halor kedip na. Bag nyem snam jong la pen kia ye ni. Hallelujah. Kata kedai ke bangi haban pela. Ki manwan ki jingpang ki diagnose ke kadai ke pertai lek balet test no we ke test we na ki we ke test pin wat si pon ki wan ra si pon kita ki report ki basniu Henry ya ke report jong no pingai ke report ka jong try ke wong ngala pen kia. Hallelujah. Ngalar kit no ki jingpang ki jing crow halor ke met jong halor ke di pna jong bat jing snam jong la pen kia ya pi. They tang ke jingai ke bangin yo haka dono jongi but ngin kam kim ti kata but om don kanunu ka bom la baru try. Amen. Hallelujah. Kata ken ke bangi hab ban smutum. Kayu Yesus ke Bible ke ya to ing ya bawan ke jing shakting. Play wong haka kitab Isaiah. Haka kitab Isaiah ke lenong ke basau puai. Paling ai kini dekat Bible, kalau people pin talk haka dono jong people memorize haka jimat perkat jong pi, bah haka wis kini dekat Bible kalau abang yang let persyak ya pi, ya kita kijing kendo haka jimat perkat jong pi, kong kumnu haka dekat kaba shipau, belewang kumnu, to what shifting me, naman ngalong ringkat bat me, what ngoma naman ngalong belay jong me. Ngapen syak bor ya me, ho nyan rap ya me, ho nyan Krisyan ya me, da kakti ka mon ka hok jonga. Ya nungin syak dien. Hallelujah. Uplay bagi syakri ulong uplay bakraw. Uplay ba em. Uplay ba don bor. Nakata daw ya nungin syak dien maulak kular, boong wat syak dien me. Ngan long ringkat bat me don ki priu ki bat tak ke jimat perkat ki don pedang ki syap ting ki sngolong marway ya ki sngolong marway om don bayarapnya kumnu kan kalau way ke jong ngalong marway don men parala ni don para banyak banya don ringkat batnya Henry ke Bible ke ya tu yang haka shiti Hebrew kalau nong ka bakat lai ke dekat hakat basan ko om no play ong nganam ino yami lani nganam lendet yami. Hallelujah. La pidon hajan, la pidon hajengai ken mau ya ke kular ke jong play ong nganam ino yami. Bat nganam lendet yami. Amen. Ki kular ke jong play ki balong ho oi bat amen ki briu ki laban ino yapi. Kita ki ba ie ba thon jong pi ki laban ino yapi. Henry pikir pin kemawi kini bau play bau pi syakri unom ino ya pi unom ino konswet ya pi unom ino marway ya pi ulong ringkat ongan long ringkat bepi hadu ke bawai no jong ke partai. Hallelujah. Kani ken kadai ke kular ke jong play kabangim dai ban shifting oh what shifting habau try habau long try ki try same oh ya pi what shifting balai bangin shifting. Wong what kau nama ngadon ringkat bat pi nama ngalong ringkat bat me what ngoma nama ngalong play jong me utra ya daingi na syakamat ban na syadin. Hallelujah. Habang iya habang itia ngidem habang itre ngita ken mau ke presence ke jong play kalong ringkat bat ni ngim dei ban kenyo ngim dei ban don ya ke syakti. Amen. Hallelujah. Yo ke ke bau play u kren lani ke ke promise ka jong play haka ching em ka jongi but ka shiti ke ba u Timothy pen kut no ka shiti u Timothy ke ba ar ka shiti u Timothy ke ba ar ka lenong ka ba ningkong but ka dikot ka ba nyo ka ong kumni namaru play shimla ai hangi ga mensim ga jing shakting Henry ka bor bat ka jing iet bat ka jing le adka play ju ai yo mensim jong ga jing shakting ki bahok ki shlur kum ki sing ong ka Bible. Hallelujah. Na kata ka daw don kanunu ka jing shakting kam wan na play
kawan nong shun, kawan nong setan, kapan pen kenyu, kapan pen syakti ya pri, baru ke Bible ka ong kumno pihak ban shim ya ka kti di joblay nama ublay shim la ai hangi ya sim ka jing syakti, Henry ai ya sim jong ka bor, sim jong ka jing it, sim jong ka jing liat kar, ni hapan smart. Hallelujah. Kani kalong ka ay kabaw blay utan rin karban ni. Nakita daw wat nam syakti, wat nam kanyo, Henry kan mau, baw try ulong rin karban bapi. Hallelujah. Penku ya kicimut perpon sen kini kicimut perkat kiwan. Ha kacing wat haki bangay, wat haki beri jong li balay kimi ki susay kis. Balay kimi ki eki benamar balay ki wan hake jimut perhat hake jimut perhatan kawan spun ke eki pen kaban train na shalandan ban le ya kanunu ka bam dei ban le ka ta ka bam na ka ta ka daw ni hapan pen khut bor ya ka jimut ji perhat jangi ka bangin tip ka e ka man ka jong try hake ji in jangi. Amen. Na ka ta ka daw ai ba ka jimut perhat jangi kan khut man ka pen khut yong kumba ka machine kala sarang me hapan pen khoi de ka ombat kum pnyang mangiru ha mangi sarang ke cuma perkhat chingi hapan pen khoi da ka ktin ka jong blai do men semba khoi jong blai da ka chindwai ke jongi. Hallelujah. Bar ka tha ka ching khoi jim perkhat chingi kan rong kan yo jakah ka to nu chingi bat ngin long kita ki nong job ha ka ji ya lim ti ke jongi. Hallelujah. Bang ong yi phi wat wat syak bakan don kanunu ke jimut perkat sniu syapang yalade lan de perkat sniu syapang kiwi nama kani ke penjot no ya ke jinglong mensi. Amen. Perkat bahag ege baro ki baba pet da ka khamat ka ba kada we ba ka khamat ka ba syapang phai ngasem jongpi lane fangki lokki jor ki jongpi ai kin kren ke bamon ai kin ne ke bamon Henry banom ai ba katakan jingut no ha ke jimut perkhat ke jongpi. Hallelujah. Perkhat bha syapang ki we nama pun sin ngi dios no ki tin sin istai ro ba itai long kum ta le kren so to ra so tak we ke khana so to istu takapan sniu la dalami na ke sentur jeni Henry ai bangin mi baik na ke sentur jeni ke ai ke baba. Amen. In keren ni wangi perkhat ika baba, ni keren ni ka baba. Hallelujah. Kani ka long ka ai ka chi kai na banta jong pi la mi don marway. La ne mi don shibon, la pi chingai ne ki shakri utrai, la ne pi don hajan shi ki trai, pendon kam ye ka ktin ka jong play. Hallelujah. Pinam lat ki tma ka jim. Pinam lat ki ji kendo ka jim jong pi. Henry ka ktin ka jong play, bar ka chingduai da ka jinget. Pan pentrai kam iyo bau nong shun hapan herkran. Hallelujah. Kijingele ha kijing tray ke jong pi ha kijing pule ke jong pi ha ka carrier ke jong pi ke plan pila se pi plan shibon ki plan re sabet ya kata kijing perkhat jong pi show tra outra yo ya kata ka e ke pi plan ka jim jong pi ka kam ka ba pi tray ha ka nunu ka bentang ong ka nunu ka decision ke ba pi shimru. I will try unya lam ya kaji im ka jongpi hang takan suk ka mensim. Hallelujah. Kanam do no e kaji kemen ha kaji im ka jongpi plain gerku nam ta kani kaji kai ha kani ka step tungi le lang ha kaji duai in penon kam shisai ka tin ka jongplay in penon kam shisai ka tin duai jangi ban kren persya lada don ka jing no mensim hangi ni ha ban ko mensim balai ba phan no mensim tungai pha ho play be dawan ke jingpang banong banganam syakti ini ke jingpang nama nget bau try ula penkia yang hallelujah jam snamu jisu la penkia nget ye ke report babha ke jam try ba jam snamu jisu la penkia yang hallelujah baladana preng ke jingdok ke jingkerdo bang trang nget ye ke tinjo me bakan la ban wan ha ke jimut berkhat jonga ke ke bangan bam la shai ke ban bam la sisi ngate bau try jonga un pendap ya ki jinam kam ki jonga baro. Amen. Hallelujah. La nga do no ya ki jing sok ha ki jing em ga jong pi ha ki jimut perkhat jong pi do tia pi do dem nama ki wan chibon ki tension anong bau try u blay jong ka jing sok un dia la persyak ken un perlu wet no ken ya setan
kijat ke jong u ba ke jing sok ke jong trai palat ke jing champang kan ri jai pi amen hallelujah ba wan jong ke jing shap ting ha ke jing im jong pi pinong bau blai shimla ai yo men sin jong ke jing shap ting henry ka bor ke jing iet ba ke jing le adkar happy le persha da ka tin ke jong blai kran da ka tin blai ba ta ke jing duai hallelujah katakan ya rab ya pi kan ai ke jing job ha ka jing em jong ai ba ke jing mo perkan la ba gi wan ke jing mo perkan ban le ke ba sniu ke ban kwa biang ke jing kwa brai henry pi ha ban snu tu ngan nam ai lat ba ke jing mo perkat jong ai shakado si ke jing mo perkat cek ke ba rem henry do men siu jong le mai ya ke jing mo perkat jong bangan sliang bangan terang ya ke jong trai ha ka jing em jong amen katakan manra ha ka jing em jong pi play tau dur ya ke jing mo perkat jong pi ka ban ye day bat ka tin ka jong play bat min sko to shisha kan don ke jing kemen ha ke jing ya den ti jong pi ki priu ki laban mat sibun ki jing eo ki jing kuslai lani ki jing so si henry piyat halor ki jing kuslai ba ki jing so si ke jing kemen jong trai kalong ka bor ya pi hallelujah tongin lai lang ha ka jing duai ha ka ni ka bor try yo kenti yang ni bangila ban job no ya kita ki negative thoughts ki bawan ha ka jing mot perkhat jangi hallelujah kat bagi dang don ru ha ka jing dorang kat jong try let's say don ki mapdeng jong pi ki ba pet ya ka online ha ka ni ka sedap pi don kitma ha ka jing mot perkhat ki jong pi bon sin ki one ki negative thoughts ha ka jing mot perkhat jong pi ngakwa ban duai nam ta jong pi shwa ban duai ya kini ki para bangi bidon ha ka ni ka jiseng ngakwa ya ka ba pi pin long serious akma jong blai ban ngan duai ha ka ni ka por ka jing palai lut ka jong try kan long ki jing mot perkhat jong pi ban pen perkhat ya ke baba na banta ka jing em jong pi na banta ki wei pat bau tran thau thamai ye ke jimot chapar khat jong pi kat kum ka ktin ke jong blai a blai nga wan ha ka kerteng ga do jisu hakmi nam ta kini ki ba try be e jong ki ba pet lama ga ne ka online a blai la se don na preng jong ki don ki thma ha ka jimot par khat jong ki ko try ki jing e ba ki jing le ki ba jap no ha ka jing em jong ki ko try ben ban a blai nga kren da ka ktin ga jome a blai jong ha ka kerteng ga do jisu ba nasrat ba try be e baro kita ki boru satan ki bawan ban yele ha ki jumot perkhat jongki ha ki kerteng ga do jisu banasran malagane ka pora blai la pen chatno ya ki nun ki plan ki jong satan ki bawan ban yele ha ki jumot perkhat jongki try be men wengno ya ki nunu kinta ki jing slow si ki jing kuslai ki depression ki anxiety ko try be ki jing do jing kermen ko try be changa ba try jisu ba ki jing shakting ki jing khnyo try ki ba jaha ki ko try ki jing do tia dung dem ba wan man duai ha ka kerteng ga do jisu ba ka bor ga chome ko try be changa kan don ka chi palai lu nya kini ki breu ko try be changa ba try man thau chamai ya ki chi mot perkhat chongki ba ka chi mot perkhat chongki ki ne dai ba ka tin ka chome ko try nang ba ki laban pedang ye me ba ki pedang ru ya ka tin ka chome da ka chinget ha ka chingem ka chongki ko try ki nam long shu ki ba sha job ko try henry ki long job ablai changa ba don na pedang ki jing pang ki chi tam ko try ablai changa ki twai ki try pedang ki try ki tma ha ka ching mot perkhat chongki ha pedang ki snow si ki jing kuslai me on try be changa me la kit no ki jing snow si ki jing kuslai halor ke ting na ba try be changa me on ba jing snam chome la ban khia ki ko try be changa the dwai ki jing ban khia chome ya ki jing pang ki chi tam chongki la ka met ha ki jing mot perkhat chongki ha ka man sem ka chongki ko try but ai ba ki jing em chongki kan ye shem bat me ablai changa try chi suba e changa kinunu ki jile ha ka jing em ka chongki ko try ki ba ki ma ablai renga wan ha ka kerteng ga do jisu ka kerteng ba halo ki kerteng baro ban khalam ki ni ki bor ka kingdom ha ka kerteng ga do
Jesus of Nazareth but try be changa ingat be me Jesus balam mi pat try be chang nage ching tem balam mi pat nage ching yap ko try balam mi pat nage nage sha job me long nong job kan try ba me ai kita ke ching job ro kita ki bangai ha ke ker tenga jo me ko try Jesus of God kinono ki chi kendo ha ke ching em ko try ablai changa nge twai ha ke ker tenga ro Jesus ya ka kamba ka jo me ba ke ching try ke jo me ko try ha ke ching em jong ki an palai lo ya ki bala do no ki jis no si ki jing kusla ki jis tribal do no kai na blai ya ke jing sok na ki ko try ablai sa si sien pan nga krene ke jing sok ka jo me ha ke jing em ka jong ki ko try me long blai jo ka jing so ba try bi ka bo jo me pelu wet no ya kita ki sumba me ding ka jong satan ka tutma ke jing em ka jong ki ko try ker kui ni ki brig ba pet namba kan ni ka online ko try krene ke ching penem krene ke ching pen kya krene ke ching lord ke jo me kan try ha ka tenga do Jesus amen pa ni ka por ka bagi nang don